Hello my dear friend, bây giờ saya sian biang ala poi ha kane ka dauki yam ta sngi kane ka video kam de ban ben ban kan tho ban kran kinu kinu ki tien ki ba kta ya ka chat ban riu jungi rei skwa ban ong hang ne ba ta sngi naru meni nga poi hang ne po ani po snong pedeng te ka duna aswa plat ka kali ka bos asam le tang weru mdon hang ne ki don bai tang ka bos ka don bosco bos te nang ta de bat ki kali private ye tu nang ta de sisian mo ton tang ki kali private ki kali private ki kali banang ne na jongi hi ki kali ml te kadau kolong bai ba Tharai mat kawai kadega jing pendik ka surok na stage po rangan kita gil tipun flash day na takada kibrio kim la ban pois kene ka hadu kat mentag sngi te kajing don wei ba nga ya kendu perlok be chan e bat ngi nakli ong trai la bandai na ka jing sniuk surok nang tena dau kipun sla ke shane empoi re minen men sngi ngapoi sora ki turis man ki jaka man ki spot ka kali ka khapnya so palan ha kene ka jaka kalong ka paduna palat te kawai nga shukwa ban sisian kalong ba lada dei ba kam dei ba kasniu ka surok ngan tharai lada dei ba umdan brio ba wan shekane ka shnong preng kumbalong manta kasngi ngan tharai ka jingkno kan mi be haki media ba fair ken mi ba la dei ba pendik gitu ki tourist driver napo me khalai ajungi takadau ki tourist kim wan shu shekane ka jaka kata ka jingkan tho kan wan bet henrei menta bre kami kawai ka jingkan tho bang ba dei let's say kala bandai na kadau ba ka sniu ka surok lada ba kam sniu ka surok ka bamut ka jingkan tho ngam tip shu kat no tli shu ki PIL thrai ngan mla shu ban batai te kane ngakran ya ka ba ka jing shisha ma kam dei bang ong bang shu thau tien man kran lap la na kran kat balap sham rei ka dei ka jing kran jonga kat kum ka jing yo i te nak ta kadau pin pe hi hang ne ba sakhi kana video ba don brio tourist asam ru kali gedon tanglai sautli ha kana parking te kaduna bha swa palan te ngangai pin pe kana video na stay ba kana ka jing kran jonga ru kalong ha kata kar kom barnash snow shrai palat mo de ne don kinu no jing thut tourist spot kno ye ki driver ba ki pendik ene tang arsngi ka to ka jing ki jongi rei ki brio kila sungthu ye kata ka jing long jingman ba kajing ba la du kamai ba kila yapja po ki jaka ki tourist spot kham tam ye ki try hotel but guest house te menta pin i ki video nomor bale te kimla ashu ban kan tho ya ki driver tourist menta nomor ba kadai ni na kadau jong ka surok te askwa banong ba kitu ki ba ju smart haban su kan tho ya ka bamla banlong ka long ka babakla te ko blai shuan kan dia pertei kan Pila wan pej ya kana video hane pin sakhi ya kana ka video bang laring mentamo hane ka duna upload saka kali minta sngi hane ka saka hane charong lai parking tangoi ka juris asam room don hira mo blai don ka bait sudah hane blai shuan